ka jingja ka basnusi ka lawan ban ka dum ye ka ying ka sam ye ka snong ka thau bat ye ka than hi baro ka wei halor jong ka jingklat no jong ki armut ki sipara u samla cleverson ksiar u badai u hman bat u samla nixon ksiar u balong u para ha ka jingpom jong u perthat ha ka khatwei trik jong menta u bna agos menta usnam arajar punriu katba ki dangdon hapdeng jong ka jingla kai football ha ka madan makreng ka hap hapo jong gasnong mausnawir jogo Westcastle district hanrei ke jingja ke basnusi kala jia yegri arngut ke sipara kani ke jingja kala jia hakapor kumbalai beje siteng janmit katba ke jela kai football kadang ya hapdeng jong ke Laura Pa Sport Club Persa ya ke Mars Queen Sport Club kabadeiru ka Independent Cup jong dosnam Hajar Arfonru kapala penlong da ke mausnawir Sport and Cultural Club haga madan makring hanrei katba ga jingle kai kadang ya chakmat uslap ubjur ulawan uperthat ula kerhu ka leile kala thaba bat ka jingja ga basnusi kala jia kat hadu ba kini ki arnut kisi para kila duno yala ka jong ka jingim bapli naga de ka jingpom jong ule perthat kila don ru sibun kibala mensau nadu ki player jong ki artli ki tim wat kiru pajba ki don hagate ki jakaru hanrei la penkit no marmar ki sha ki jaka ajing sumar kini ki arngut ki sipara kata u cleverson ksiar u balong u hman ula khat no haju katba u nixon ksiar pat u para ujong upat ula khat no shwa ban poi sha ka jaka ajing sumar hapo jong Saint Joseph Hospital Nongstoin jong Westcastle district kini ki sipara ki de ki nongsong snong ki bapura jong ke snong lorapa jong ke Westcastle district menswa kini ki samla ki de napo jong ke snong molat jong ke Eastcastle district jong ki than pen usla jong ke mau kenro blok hanrei na du bakidang rit ki la shong la sa hapo jong ke snong lorapa bat ki la longru ki nongsong snong bapura jong ke snong lorapa bat kumjuru ki la don haga balang Presbyterian lorapa kini ki arngut ki sipara ki dangpuleru ha ke kelas 11 hapo jong ke Salem Presbyterian Higher Secondary School so wantang jong ke Westcastle district kumta on sa punkhut ya ka mat ka rangsa jong ki arngut ki sipara ha ke khatlai trik jong mata upna agos ha ke por kumba sibaje no phaisni hapo jong ulum jingtap jong ka balang Presbyterian laurapa kumta lingba jong gare ke kerwa ni pha ye ke jingsngolam ye ke yinggasam ye ke himman ki para ye ke kur ke jan ye ke snong ke thau ye ke balang bat ye ke school ke bakini ki armut ki sipara ki dang pule halor jong ke jingdu no jong ki artli ki mensim ki kodor naga jingja ke snusi haga khatwe trik jong menta ubnai agos to ublei ke jingsuk unong pentengan ye ke yinggasam hi barok ke we warla kat une ul o ubadum ubla wan ban tap ye ke yinggasam dai ka jingthang ka mensim hanrei to sim ye ki diki e ki baro ba ublei ubastat utip khamha ye ki e ki baro bat to ai ba mensim khut ujung ublei un yai long unong pentengan ye ke yinggasam ke jong phi hi baro ka we kublei sibon